U Heprit Donald Myrthong, 12 snem ka rta, u khun jong u Bah Franco Phawein bad ka Kong Daplin Myrthong na ka shnong Risiang, West Khasi Hills District, u khlur ïalehkai kynjat bol jong ka Minerva Football Academy, uba la ïoh ban rah ïa ka nam kum u best player ha ka lympung ïalehkai football jong ka Under 12 International Football Cup, kaba la long mynta u snem ha Finland ha ka 11 tarik Naitung bad ha ka 19 tarik u Naitung ha Sweden, ha kaba ka kynhun ïalehkai jong ka Minerva Football Academy ka la rah ïa ka nam lahduh na baroh artylli ki lympung ïalehkai, da kaba pynliem ïa ka HJK RS FC bad ka Brazil FC. Ha kaba u la ïoh shuti bad wan phai sha la shnong naduh ka 26 tarik u Naitung. Kumta hadien ba la kut ka shuti u la leit phai noh mynta ka Lasngi U Blei, ka 17 tarik u Nailar. Kumta kum ka jingpynshlur bad ai mynsiem shuh shuh ïa u ba un nang kiew ha ki kam ïalehkai, ka Sengkur Myrthong Khasi Jaintia ha ka sngi Saitjaiñ, ka 15 tarik u Nailar, ki la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha ka hall jong ka office u Syiem ka Hima Nongstoiñ ban pynkup burom ïa u Heprit Donald. Ha katei ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah PW Myrthong, President jong ka Sengkur Myrthong Sengkmie, ha kaba la ïadon lang da ki bahaïing hasem, ki kñi rangbah, ki dkhot ka Sengkur bad kiwei kiwei. Paidbah jong Brazil u la dawa ïa u Pele ban ong ko Pele, to shim na ma phi kum president jong ka Brazil khlem da ïaleh election. Namar ïaleh hadien. Ïa u Pele hangne ruh nga pynpait biang. Da kaba ong ba ka politics ngim lah ban lah, to kam dei than ba ïa clear na namar ma shu. Bad uto u nongshong ruh hap ïalang, bad uto u nongdie ruh hap ïalang, uto u pynïap ruh hap ïalang, uto ba leh kam ruh hap ïalang lut bad uto ba bam sap ruh hap ïalang lut. Te ba kata nga naduh ba sdang nga kwah ban long kum u briew uba khuid. Te namar kata nga la shim bynta noh hangne ka politics. Ngam lah shuh ban pynpaw ïa ka jingkhuid ka jong nga. Ong u Pele. Te namar kata ka daw u Pele ïa sah uto bad ka jubab ka jong u ka long ba nga kham lah nga kham jied ban long syiem jong ka football ban ïa kyrdan president jong ka ri Brazil. Dang ngi nang ïaleh ban pynbha, ban tei ïa ka, ban pynsngewthuh, ban wanrah ka jingïatylli, ka jingïeit, ka jinglong kawei. Te ngim pat da ïoh shibun kiba kum kine ki program. Ka program kaba nyngkong ka Sengkur Khasi Jaiñtia ka dei ka jingpynkup burom, ka jingai khublei ïa ki arngut ki khun samla, uwei u dei na ka body builder, u dei na Shillong. Nangta uwei u dei na ka wrestling, u dei na poh Umatynbud. Oh, ka shnong Umnakhat, Umnakhat. Te kane ngi la dep leh ha Shillong. Te ngi la ïakren kumne ha ka executive committee jong central body. Namar wat la ngim pat lah ban lum fund ban lum pisa haduh mynta. Hynrei na ka bynta ban ithuh, ban ai mynsiem, bad ban pynshlur lem ïa kine ki dkhot jong ka kur, ki khun samla jong ka kur, to ngin pynlong malu mala kam lei lei. Te namar kata ha kane ka sngi ruh ka dei ka sien kaba ar. Te kum ka kur baroh kawei ngi pynlong ïa kane ka jingai mynsiem, ka program ai mynsiem, ka program ïa ka snoh kti, ka mon ka kti ka diang, bad khamtam kumno ban ai mynsiem nangta da ki khun jong ka kur ba ki nang ïaid shaphrang, wat lada ngim lah ban leh shibun, hynrei tang ki dak jong ka jingïeit, jong ka jingkmen, jong ka jingïadon bynta lang, ngi leh ïa ki program iba rit. Kata dei ka jingthmu. Te nga kyrmen hadien ba ngi la pynshong beit, la pynryntih, ka kur jong ngi ba long organized, te ngin sa leh kham khraw kham heh ha kiwei pat ki por. Ngi nang khmih lynti lyngba ka jingïalam jong ngi na ki khun jong ngi, na ki kur ki hep ki rit jong ngi, ka kur jong ngi ka sa ïaid shaphrang. Te mynta kumne. Nga mar shu ïoh jingtip lyngba ki khubor, ki khubor ba u don khynnah rit, Jack Myrthong, u Donald Myrthong. Nga la kwah ban ïohi ïa i. Te ngam ap shuh lano ka kur ban khot ban pynlong ban ïa ka burom kumne. Nga la khot kyrpang ïa i ban kyrpang ïa i ban ïa i mo. Nga wan kyrpang ne ban ïakynduh, ban ïakhublei ki bok ki rwiang, ban don bok, ba ïa nang leh bha ïa ka kam. Te nga sngewkmen ha kane ka sngi la pynbeit ïa ka kur kumne. Te nga ai khublei ïa ki member jong ka kur baroh, bad kynthei synran, bad ki baroh kiba dei ki khun bsa jong nga, kiba dei kiba hynmen para jong nga, kiba poi ki hangne. Te nga ai khublei ki baroh. Nga ki la por ka sngi ba dei don lang kumne, na ka bynta jong u burom ïa u Hybrid Donald Marthong. Te kane ka long ka sngi kaba kmen shibun eh na ka bynta jong ka kur. Ba kane ka unit jong ka kur Marthong jong ka Ri Khasi Jaiñtia, ka central body jong ka kur hi, ka leh ïa kaei kaba dei na ka bynta ban pynshlur ïa khun samla jong ka kur ha ki lyngdoh ki kam ki trei, ba kin nang kiew irat shaphrang, ban pynpaw ïa ka kur, pynpaw jong ka sap ba ki don, ban kyntiew nam ïa ka kur. Bad kumba la pynsngew u kpa jong u Donald mynne, u Donald u la ïaleh bol shabar jong ka ri India. U la uwei player jong ka World Cup, Youth World Cup jong ka pyrthei. Bad ha kane ka Youth World Cup u la uwei ba paw bad ba la ïoh thep gol shibun ki gol ban pynlip ïa ki player, ki club jong ki bar ri. Bad ka burom jong ka ri India ka la paw lyngba ka Minerva Academy Football Club. Te kane ka long ka burom kaba khraw na ka bynta jong ngi ka kur Marthong. Bad ha kane ka sngi sa ka long ka sngi kaba nga sngewkmen shibun eh, shu ka mynsiem ba ngi lah ban leh ïa kane ka kam kaba rit. Hynnin ngi sa la dei ban leh hynnin mo, dei ban beit ban leh hynnin sngi. Nga ruh la ready hynnin mynne. Hynrei hadien ba dei la ïoh jingtip ba u trai jong kane ka Minerva u khot Shillong. Te nga la ïohi ha ki mobile, ba la ïakynduh u Chief Minister mynne. U Chief Minister Conrad Sangma. Hynnin sngi nga la ïohi ha ki mobile. Te ka long ka jingsngewkmen shibun eh ba la lah ban ïakynduh u Chief Minister ruh. Nga tharai u Chief Minister u la ai ka jingkitbok ïa ki ba kin nang paw na ka bynta jong state Meghalaya. Bad ka dei